Ka procession Eucharist jong ka Umsning Parish kaba la long mynnin ka sngi ha Umran Sub District Balang Shnong Mawlaingut ha ka jingïadon lang Father Richard Majaw, Vicar General ka Shillong Archdiocese, Father Kyrshan Kharpuri, Secretary Archbishop, Father Pius Shadap, Parish Priest, Father Hieronymus Lyngdoh Lyngkhoi, Assistant Parish Priest, Father Lawrence Kharluni, Assistant Parish Priest, bad kiwei kiwei ki lyngdoh. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ban kyrkhu ïa ka ïing mane bathymmai jong ka Balang Shnong Mawlaingut. La ai ruh ïa ka sakramen jingpynskhem sha ki samla haduh kumba 100 tam bad 390 ngut ki khynnah kiba pdiang ïa ka communion banyngkong. Ha ka nohphai sngi la don ka jingïaid procession bad la pynkut da ka jingmane sakramen ba la pynïaid da i Father Richard Majaw.